Kejingkuli ni kitab Amos nang itu lepah kala nang bahen riu kedekot kebening kong sao hadu banyu. Kumniu ong trai badon bor baro kodit yakitu kiba im sadhai hasion. Bari kitu kiba sengus nganya lor ulum ke Samaria. Kodit yakitu kiba tia haki palong beniat hati. Bat kiba tia ben aram ladi halai kijing tia. Bat kiba yabam kawai diki kun lang brot naga kenhun. Bad ki khôn masi ki bana pedeng kasam ki barwahai tang ki jing roi kai ka sur ka dui tara bad kum udabet ki chna na ka benta yala di ki jing tem tmai ki badi wa ni ki khuri he bad ki ba pen sing yala di da ki phnyang bai bi tam henre ki bam pen sarwai e ya ki jing jot josam ti kum ta ki ne kin salong ki baning kong na ki tu ki ban let Syaka jing peringkan par Hangta ka jing bu ai jang lang Jong kitu ki batia pen arami ladi Kan sakut artat Kak dien jong utrai Kesam shispa sao pun riu tu yaro i utrai Ko men siam jonga Di utrai Uba pene ika jing pat ketien si junam Uba le ika hok hakitu ki basya ban beng Di ma u ba ajing pa mi ke batangan utrai ba palai ki koidi tu ya ro i utrai ko men siam jonga di utrai ba pan pe ya ki khmat ki ba mat la utrai ba khli ki to ki ba sha pandem di utrai ba i ki ba hok utrai ba yada ya uso shnong to ya ro i utrai ko men siam jonga utrai u kampa mi kun swet bat kiriu kan thai henry pen pula mi kalenti urus new utrai un san charge junam ublei jong ka sion pateng la pateng to yaro i utrai ko men siam jonga ke jing puli na kiti baneng kong u Paulus bakho cha u Timotheus kalenong ba henry ko khot ka bakhat wei hedu bakhat riu ko brio jong ublei tu yale banyo ya ka hok kason ya ka jing rublei ya ka jing ya ka jing it ya ka jing ai ne ya ka jing jamnun to yale ka thma ba ba jong ka jing to bat scam ka jing embam jukot cha ka bala khot ye phi men ba phi la ai ka jing phla ba don burom ya ka jing hakmat bun ba ki sakhi hakmat ublei uba ajing em ya baro ba hakmat ukres jisu uba ka sakhi jong u hakmat Pontius Pilatus ulai yaka jing phla badan buram ngan banjur ya phi ban sumari ka hukum klem tho bria bat ka balai na ka jing sha keno hado ka jing wan pau jong utrai jing Jesus Christ bad yakani en span pau hakaya ka babiang daw nong sanshar balakar khu bat ba marway us em kis em bat utrai ki trai ma u marway ubom juyam bad ubashong ha ka jing shai ya ka ba om la ban kon ya ba om pat judon briu ubalio i ne bala ban yo i ha u ka buram bad ka jing sanshar junam amen kaktien jong utrai ka jing pulena gospel bukhot kat ko Lukas kalenong ka bakhat riu ka khot ka bakhat khandai hedo balai phuwei Jisul ong haki parisi la don uwei briu barus pa balakob de kijan sau senyang bat kijan linan bakordor bat ubala bam pahu pahai man kesngi bat hap halo chung ula don uwei briu baduk bakerteng ula serus badab da kaprum bat ubala ap rong ban pen kedang de kilam khol engkai ki baham na kami utau ruspa nalor kata wat ki ksau kilawan pat kilajia jelia ai ki prum jong u ubadok ulayap palara ai u deki angel syashadem u Abraham barus paru ulayap malatap u bat napo dujok haga jingkordet jong u ula khmet ya laki khmat bali iu Abraham syajengai ba badi ula sarus hasyadem jong u kum jaula pertajam ko pa Abraham to isun ai yanga pato pa ula sarus banwi ya tedu ka syampria kti jong u ha ka pat ban pen
peja eu thaliet jonga namar banga kordit sat hakani ka ding Henry Abraham lo ong ko khun to kan mau bahaga jing em jong philio ki babaha podla sarus ulayo chang ki basniu dementa lapan cengen ye u hangni pat pidon ha ka jing kordit na lor kata ha pedeng jungi bat jong labu ya kalahu kabajaliu kumta kitu ki bakwa banjam siliang nang ni shapi genom la bat enom don bajam siliang nang tu sangi Henry ula ong jinga kerpat ipi kapa to pha yu shaying kapa jonga nabanga don sanmut ki para khnang ma un maham ne ki bayo kiru kinwan shakani kajaka korden Henry Abraham lo ong ki don yo Moses bat kinong itu lupa ai kin shashkor ki tu lo ong em kapa Abraham Henry la da way na ki bayam ulai chaki tekin kala ka bamut ula ong hau lada kim shashkor yo Moses bat kinong itu lupa kinom kendu jingmut wat lada way mi pat na ki bayam ke gospel jong utrai